Ha ka sngi kaba lai, ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap ki la sdang ïa ka jingot kba sa sha ki pynthor kiba don ha Nongjrong ha ka jingsynran ki pulit ka Meghalaya bad Assam ha ka 24 tarik Risaw. Haba ïakren bad u Waheh Shnong ma Damon Mi Lyngdoh, u la ïathuh ba mynta ka sngi san tylli ki kali pick up ki la kit ïa ki nongrep ka Lapangap ban leit ban ot ïa u kba uba don sha ki hali ha Nongjrong. U la ïathuh ruh la wan ïarap ot kba ïa ki nong Lapangap haduh 900 ngut ki paidbah na ki shnong kiba marjan, kynthup ka Mukroh, Maitdeiñ, Barato, Namdong, Sanaro, Cheibnai bad kiwei. U la pyntip ruh ba ha ka 25 tarik Risaw ka sngi Saitjaiñ, ka jingot kba kan bteng biang ha Nongjrong, ha tre pynthor bad sha kylla ka ktem shipai kaba don hapoh u pud u ang ka shnong Lapangap. Tang mynta ka sngi la lah ban ot kba ha ki hali ba heh kumba 36 hektar.